Mati perang! Keluar dari! Mati perang! Keluar dari! Mati perang! Keluar dari! Islam! KSU! Islam! KSU! Islam! KSU! Ka KSU ha kasi balang kalami kensan pok hari boy ban persajor halor ke jingwan muslia ki brio ki banabar ban pin ki win biang ya ka isu isha mati ha kate ke jingmi pai ba ki nongilam ka KSU samla Ferdinand Kharkam ni ki lakan tho jor ya ki brio ki banabar ki blas dang ban ya lamba kla shabar persha ya ka jabin rio ha kani kasi ka KSU ka lapan kan mau biang ru ba kumnu samla lor sai hinyota usamla KSU no sora ula do e la jong ka jingem ha ka jingwan thambor ki mender ha isha mati Mati perang! Keluar dari! Mati perang! Keluar dari! Mati perang! Keluar dari! Islam! KSU! Islam! KSU! Islam! KSU! KGI lembaga HT jong National President jong ki Bengali u Chandan Chatterjee belatho ya HT ke sarkar ban penpau ya ka jingjia ke bejia po bicamati hamajai kabala syak keno ba ni jai birokrasi kaladon ke jingsak tombor jing Bengali yang tei lemba jong jai birokrasi ke jongi satu jing tho la pauru ba kaladon ya ka jingsak tombor jong ikulong kena bat jong ki kethei kuju nakaliang kaseng hadin bagai i kasti bat nakaliang tuneu breu bakwa menwan rung sampo jela ka jongi hagane kaski ke ba akui trek ni nakaliang kaseng hane boro ki khot jong ka district buat ka Akmer Circle iwan hangne ban pau yang ji persya ya une ubreu ubala penmi ya ki kenten isi jai menreu kamtam ka bakta ya mali madyong ya ka jai menreu ka jongi bat hangne ngiyeng ba ngi ap yu ba unum dei ban yo rung sene sapo ka jela ka jongi bilai kat kum ki banar ba ki plakat bangi tho ni pen pau sai ba kini ki Bengali ki Malaysia ki try Bengali na po mainland India hari kini ki illegal Bangladeshi ki bon kiu na na po Bangladesh but ka motif ka joki kalong ba pensapret ya ka jep menriu ka bodon hapo ka jela ka jongi but ni susi ban yu i ba ki donru ki wei ki ba kentho ya ka jep menriu kasi ka jongi hangne po ka jela but ni penrem joru ya ka jingyat rally ka joki hangte hapo West Bengal banyat hadu hapo Meghalaya House ni penrem jor ba kajisya hi galong ba kamton kum kata kiki boro nakaliang jongi kum kaseng ka basya khno ru hang tu kashthi ba kadai kajisya ka jing thombor nakaliang jongi khasi student union hanre kum ban pensyai tip spi boro ba ni ladu yod khot jong KSU udkhot jong jai menriu ulursai usamla lursai uba hakte ka jingjia baja po icamati ula sya bom syatiet hadu badakhlat ha po kakti jong kini ki Bengali tadau ngiyang hangne ban perbawi di persya bat ban persairu sya borok ki pajba ba ka jela ka jongi ka syong hangi bangin penyai kumno ka bandong kadi bandong kane ka affairs jong state ka jongi umdan mono ba nabar jong jela wan balan un patai stat ya ka jing penyai jong ka jela ka jongi bat haju upor nga persngau sya ka sarkar Meghalaya jongi yo i ya kiwe ki state la da don kanu do jing sya kantho kamtam hapo ka state Nagaland ka don sujia dangshen kini kilai banai so banai hadu sapo Bangalore kidang le kem to breu ubakantho ya ka jai breu naga kano yangi abak pelong hadu mental ar banai lai banai nakaliang ka sarkar hapo don kanu do reaction balik kem ya kini ki breu kapadong kame kalong ba aba ka sarkar klai ya shibun kini ki breu ki banabar kamtam ki badai ki Bengali ki belapni itu ki katum gajat ka jongki ki la don lupa kata ka misinformation ya ki breu ki badai shabar jong mainland India ki la bandai ki Bihari ki la bandai ki Marathi ki la bandai mono hare ka jing perstu bakala juki kalong bean syaba pelat klaim da don kita ki sakhi ki satar ki babiang ban persngo syakiwei ba kadai ka jingjak ba syak ta bat ni nakaliang kaseng jungi nadu nak po KSU na po not Kasil district unit bat kumjuru KSU sangkibi ni penpau bat ni persya jur ya kini ki jai breu ki bakentho ya ka jai breu ko jungi
klaim dak kino ki saki ki sabut ki bat pensyai sya ki breu ki transport mainland India tan mono ba nabar jong jela wan balan un patai stat ya ka jik penyat jong ka jela ka jungi ba haju upor nga persngau sya ka sarkar meglia jungi yo ya ki we ki state lada don kanu do jing sya kan tho kam tam po ka state Nagaland ka dong sujia dang sian kini kelai banai so banai hadu syapo Bangalore kidang lek kiam itu breu ubakan tho ya ka jai breu naga kano yangi abak pelong hadu mental ar banai lai banai nakaliang sarkar kapodon kanu no reaction balik kiam ya kini ki breu kapadong kame kalong ba haba ka sarkar klai ya shibun kini ki breu ki banabar kamtam ki badai ki Bengali ki balak itu ki katum gajat ka jongki kila don lupa kata ka misinformation ya ki breu ki badai Shabar jong mainland India kila bandai ki Bihari kila bandai ki Marathi kila bandai menuru hari ka jing perstu bakala juki kalong bean syama pelat klaim da don kita ki sakhi ki satar ki babiang ban persngo syakiwe ba kadai ka jingjak ba syap ta bat ni nakaliang seng jungi nadu nak po KSU na po not Kasil district unit bat kumjuru KSU sangkibi ni penpau bat ni persyajur ya kini ki jai breu ki bakentho ya ka jai breu ka jungi klaim dak kino ki sakhi ki sabut ki bat pensyai sya ki breu ki transport mainland India de kumbol ong mende ba ngidang penpau jing persya kade kaski kade dang kaski jing sedang menre ka message ka ba clear yo une u present jong ki Bengali u badai u Chandan Chatterjee kani ri tang jing sedang ke jungi nak liang kaseng KSU kamkut ba tang KSU kan simenta ban persya ikini ki breu ki banabar ki bon pun stu bakala ya ka jai breu ka jungi bat ya ki jai breu ki badan hapo ka jela ka jungi bat nang ni sakamat ni nang yai budin bat nginam ailat yano ru ki badai nang we ki jai breu ki bon wonrung hapo ka jela jungi bat ban muslia ya ka songsuk ka songsain ka jungi